try Jesus Christ ngidang penkre nakabenta ka advent but ujisu udang keren hangi syapanga jingkardor jangka jimpen kre namar ngidon ka jingkarmen tangha ukon uble ngidon ka jinglai loid tang da ka bor sen charjung bad niusno yaga jingkerlon syapangri baro ki hima baro hakamachum nandau Jesu udang maham ya baro ki nombor jamu baki de banlong bala kre barabor bad ki de banlong ki ba kusiar bha yaga jingem jaki ni de banlong ki ba duai bad batrang naga benda ka jimpeni padu Jesu ong ladang imlong ki bala kre bad ni ba keme lendi naga benda ka jimpenim ka jingma ka ba ap yangi kalong kum ka jingriam kan wan telep halo jongi kum ka jingriam kan wan kindit kinsan kum ka jingriam kadon bon ki ketin ka ba pendon kam hangne dau Jesu kan wan jia kindit kinsan ngitip ka jingriam ka jinglong jong ka jingriam don bon ki buryo ki basna ya ka jingriam ban kem ya ki mrad bat ki sim dese ki bu ki jimbam kaba ki ngau tenat ban bam kenamba ngindup la ban kering ya ki hapo ka jingriam kabang ibu bon sin ni bu haki kalau haki jaka wan kaka ya ki sim bat ki mrad bat ni pinbo ro ya ki jimbam kabang but she seen baki sim ne kino kimrat ki bangi mod ban kem haba ki yo I ya ge jimbam kalam parakat kalam ting kalam artatin ki rung hapo but she sendon ngitip kat kum ga jimpinyai jang ga jingriam kita ki sim ne kimrat kin hapo but she seen baki sautu yanda kila de bam ya ke jimbam ba ki don ha ga jimma kimla banyai laishu namar kila ngop ha ga jimma ba kistang ban mare kistang ban yam kistang ban persyang kat bala ban lai luit ban ngitip kat banang persyang ban lai luit kata nang jinjar yaki kata nang pinjinjar yaki kata nang pinshitam yaki ba kim don shu kalad ban lai luit Ujisu keren hangi minta kasni syapang kum kene ke jimma kaba ap iki brio kum gimrat kum gisim kim snautu ya ke jimma kaba ap yaki hagata ka jingriam buon gi brio hagane ke juk kaba minta bat haga por jisuru kalam husiar kalam snautu bat kila yait haga jimma kila im ha ka jing pahu pahai bat kila im ha ka jing pen snobha ya ka jingem jongi kalam sautu badon ka jimma kaba ap yaki kum ka jingriam kaba telep yaki kawan kindit kinsan hal lor kimrat uji suong lada ngi im bernia ha kaba pen snobha ya ka perteh kawan kata agas ni kum ga jingriam ban penjot yangi ban pensosi yangi bangin lai na baro kata ka jing snobha bat nginum don lachu ban yamad ya ga jimpeni te ujisu umaham tenge ya baro ki nong snap jongu umaham tenge ya ga sinran jongu baki de balom bala kre barabo ban kiar na ka jimma ni sauto kum gisim kum gimrat kim yo I ya ka jimma haba ki peit ningkong ki peit tangga jimbam ki peit tangga jing snobha haka ju ka do ki bryu ki im minda ki bam sautu ya ka jimma ka padon haba ki le kano ka pom kim ju sautu padon ka jimma shalinde haba ki sha kano ka jing suniu pan sanshari ki kim sautu badan apru ya ke jimma ya ke jinjar ya ke jingjot haba kim lin kano ke jinglong
kim sautu lada kim mlin ben im kumne kapoy kapor kin sausi kin babe. But kim sautu ru ba lada ki im hakene ka jur dur kin sadu iya ka jimpenim. Katong chong ka jingim jongi iwei pa iwei kalong ka jimpenim. But nagabinda ka jimpenim ngide ben kiar kanang naga jimma saudo. Lada ngid rai ben mlin ba diamad na baro ka jingsa ba janga perte. Jisu ong kan sa poi ka por ka jingma ka wan hiar halo jombi kindit kinsan ba nakata ka jimma nakata ka jimlin basiniu nakata ka pop ka ba mangi ngim don lat shu ban yai lai. But kansa penchot yangi kum ka jingriam kansa kangla yangi ban yamad yakaba ujisu kulau. Nakata ka daw hakani ka gospel ujisu maham tinge ya baru ki bruyu baki don kam ban kusiar ha ka jingem jangi ban light na kum ki ne ki jingriam. Lese don ki bruyu ki ba buai tang lang ki ang nginsa kala ka ba mudpat. Don bon ki bruyu ki berngia ha ki kam tsniu ki ang yendangila kam temen nginsa kelano. Let yo jia kim yo por ban im temen kan sejia ayu haki. Kadang kelung ki ang yendangila hengin sestang ban imbano. But ki kon samla ki ang yendangi don ki ingasem ngin stang ban penrendi ya ka jingim. Hakane ka dor man pa iwei ngi buteng ban kala kabamut ngi bu por hakamatu ble haba uble pat wai por yangi ban kala kabamut ngiru ngi bu por hakamatu ble buon ki briu hakane ka juk kabaminda kilong ki babuteng but ki sha ya ke jingriam ban wan telep halo jangi bad kaddu kadwai ki sauto kadang kam dir ke por kim don latshu ban kala kabamut kim don latshu ban yopediang ya ka jingae don buon gi brio ki kelam mutlab namar kane ka daw don buon gi brio ki la pindu ya ka beneng namar kane ka rukam pej jongki rukam le jongki rukam snow jongki bad kawanra pin ban ya ka jingjon ko himmen ko para ngidon kam ban kemelindi ya ka jingriam hamallaka lat kalindi jongi namar hamallaka lat kalindi uksui up tap ban penjot yangi tingide ban kemelindi ya ka jingma ka ba up yangi tangki ba don ka jingshai jongu kris tangki ba yai rengad badu kris tangki ba yai jingriu bele kilaban sautu ya ka nega jimma naga taka daw ngidon kam ya ka jingshai ha ki ka jajjongi ngidon kam ya ka jingshai ha ka donu urjongi ngidon kam ya ka atyar yale ha malla ka kelip ma ha ka jingem jongi ngide ballong ki baking ya ka atyar bayale persha ya ubamen balait na ka jingriam jongane ka parte tongilong ki bakusiar tongilong ki bakindit bendrio ban pen kare yalade bandup light naga jimma babon jaid but kam dame ya ka lat kalindi ka ba pindu ya ka jimpenim naga jingim ka jongi jisube id karku kardo yangi pensle yangi bangindup don ka jing sautu ban light naga jingriam jongane ka parte bangilong ki bala kre barabor ban kiar naga jimma naga pop naga jing suniu bat ka jing jot en yaro ya utrai Jesus Christ